Kublai pi iweng ngapria subhai pi shakan ka amen faithful Andrew channel sa shisin catechism series para kaneka catechism ngin ya keren para ngin ya pet ya kane wei kapang hato usaitan udon shisha buon ba ki briu manta ki kwa mantip kam buon syapang uksuit de na kane ka daw basami ki film kum ko we ka film pa kerteng The Exorcist kilalong ki pa nam ba kum kini ki film rei don ru ki briu ki bom ngechu ba uksuit udon par ki perkat baya ke jingjia jong ke jing sya kem ksut dan sya bat ksut ki pala kedau ha ki gospel ki dei ban batai ya ki kat kum ke jing tip jongi menta ya ka psychiatry mut ke jing sitom ha ke jing mut jing perkat ha jing sitom jabing kum kan uksa ubriu na gerasa lene gadara ya ubala ong ba ukres ula pelait na kipa jong ki ksui shem kini la dai play gospel kat kum Markus nong pesan kat kendai ula ba ulong tang ubriu uba yo ba ujisu ula penkwait na ka jing pang ring tumut akan ni jing batai pa manta kemut kim nget ba udi bru ba syong ksut ri mata ki ong kumno ujisu ulapan kot ya ubriu uba pangring pareng pang pangilipsi umde uba pang ksut ri dua ni jing pangring jing pang kiring haka jing keren kelum ki ong ba man kapor ba ka bible ka keren syapang ki men simboman ngidi ban yo i haki kum ki dak personification jongi jing sniu hapo jongi ki baya lam yangi syaka jing sarong jing bisni jing bom khuj klade ke por ke babiang ki penkut bangi dei ban pen kelat mai ya ka ktien kebal tho ha bible kenang bakan light na ki benta ki balong kum ki kana periskam mungkin ki beri ki perkat kum ne ki perkat ba kini ki ba tho ni ki jing jiam ki ba dei pang ki beri ba syong su kini tang ki kana periskam di kumur ki ong ba ya kini ki jing jia kumur ki ir kom tho ek tin ha bible room tang ri pen kala ki ong hai ki riti baptisma man syua laju kot ya uksui ban jubam ulang dok so blei uju ong si ong biang mi no na u go men sim bom khoi mi no na u lene naka men sim bom khoi hakarti baptisma ba thomai pat kade ya ka pop ya ka bala lao arsin kijing kai jong kijing tho bo khoi bat kijing kai jing hiar pateng po ka balang hakin ni kisngi ki badang shen kadon kajing sepang kene kajing don jong soitan pat ki men simbo man kalong ka benta kepala pau pai ba ba ta ka magisterium jong ka balang ka batai sepang kene kadeiru kajing sisya jong kajing nyet lene dogma kepala pensyong norim maka kubor gospel bat ha kajing ya jing syam men sim spiritual experience. Kane ke jing sisya kamut ba ngila ban kena lut ya uksui na kapan taki pop jongi. Hendrai ka buru ka jing kli man la uwe pa uwe ka beriu. Kamut ru ba ngidei ban yo i ya uksui haman lagi jaka. Kabalang kentu yang i bandon ke jing bisar ke pastar bet ke babenia hakino kino ke jing persang jong su kibala bandon te hato
Kani ke jing don dan jing kerencungi jong sui kalong tang katak ne em. Atau is it only symbolic? Hato soitan udai ubadon sisya ne udai tang katak jong kawaipat ke re ke e. Ha kitab Genesis ubsen ui kumba open I ba kajing sniu kamwan na ubriuhi. Henry na uweipat. Wadam bat ke im kila lepop. Henry kilangat ha kajing pensyoy ka bomwan na kihi. Hato kani kamut ba don uwei ubana syabar jong kajak benriu ubalong unong tau pop ubangi kot usoitan ne uksuit. Kajian to ha Genesis ka ailat yang ban perkat kunta. Henry, ban yo iya usoitan haman la kajaka. Kapan pau bangila ban long kiba safety. Kadba ban om yo iya hakanu kanu kajaka. Kapan bangi duna ha kajing start pat jing syai jing mut. C.S. Lewis ulah thok kumne. Don arteli kicing bakala kiba rangkat bat kiba persya. Ya kiba ujaj benriu ula ban hap syapang uksui. Ni gila ban bakala gila ban hap sya kicing bakala syapang uksui. Kawai kalong ban om ngej bakidon. Ban om ngej bakiksuit kidon, uksuit udon. Nasa sakawai pat kalong ban ngej ban don kicing kuak kepapalat bat kebomba syapang jungki. Maka jing kuat tip pelat syapang jungki. Kiksuit kisku bahaya kini ki arteli ki. Bat ki pidiang ya unong le. Bat ki pidiang ya ki ong materialist bat ya unong le ksuit ru kumjuk. Ki pidiang hakajuk karukom ya kini. Wei unong rep ula pelakum ne. Haba upara shnong jongi ula ong. Wan syong shnong haka jaka kepa marjan. Bat ngi ngala sedang subah ula ong. Lais ngi tedot nagi. Hadin pat tang menmit. Ngangej ba ula ban don jing pech sniu ya ki wei. Hadin katokan depor, ki masih jonga, ki sedang aidut duna. Ula day bet mau ubalek ksut yanga. Ngangit scam pakane ke day nakatau jong long no way unong rep. Shalandat baro kijing sniu kebasyir kei. Padangi perkat kum ya jinglek jong Hitler, jong Stalin, jong Pol Pot. Hendrei ru haman ka jinglek kepadap dah kijing isi, kijing penpait, dan kijing apait, bat kijing syukur. Don uwei, syong ha kata kepanta jong kijing tum. Udon uwei, syong. Tak tahu sudah kena kijing isi, kijing apait, kijing penpait, bat kijing syukur. Haka dorbar lene ka council jong ka letteran ka basau ye kepala syong house nem syajar arspa khatsan ka balang kala ong ba kimen sim sniu lene kiksut kila lene kide kipta kipala kelas sniu da ka ba kikentai da ka mon lai lut ye ka jing it ka ba ublei ula ai haki kane ka council kala ong ya uksui ber ki wipat ki men simboman la thau du blei kum ki babha. Henry kila kelas new da ke jing le jong ki hi. Ki briupat ki le pop da ke jing pensyoy jong uksui. Tegumut au biang sisin yakini ki uksui baro sisin ki along ki briu ki babha ki along ki jing thau ki babha. Nomar ba blei ula thau ya ki kum ki babha. Henry kila kelas new da ke jing le jong ki hi. Nang ta ke baar, benta baar kolong ki briupat kila le pop da ke jing pensyoy. Uksut pensyoy. Mono bale
Gibriu kile. Keempat, bangila ban ong syapang kajing long jongki. Om don syu. Kajing sniu kajuri, pat kam jupan pau ya kadur jongka. Kabalang kakeren, tang kendiat syapang usoitan namar. Kajing maya jong kajing long, kajing dum, kabapalat, kabalong persyak ya ublehi ubalong ujing syai ubapalat. Kumjuru kabalang kalapan kentang ya katokat nengut kibriu. Herei pat kam jupen benapa. Kita kibriu kita kipala syak penrem. Syak kajing yapom cukut. Habangi persyang ban itu ya usoitan. Ngirung hakajaka kepadap tang dagi jingkulmar. Om lak ban yu isyai setia. Di nomor kata kabha bangin kiar. Habangi pediang ya usoitan. Ni pediang ba usoitan udon. Kumunong pensyoy ngidang lak ban ngej ba ubriu ulong ubabah. Ngimila ban ngej ba ubriu lapan sniwi lade haduk kata-kata. Henry walang ipediang ba usoitan udon ngim ngej hau. Ngim kuak bandon jinga day bat u. Ngingej hau kris ubala job yo soitan ken. Ngim day ban yakun persyak ya kicing sniu da kabor jongihi. Kalian tiban job yo soitan kalong ban penjan susu ya day sa kicing ya day bat u kris. Kateresia of lesuk sebakut kajuyan ujor ya day kum kekenarit. Ka bom shifting ya uksau bahe uba wiar namar ba kaisong haterpeng ukupah jongka. Habang ikren syapang usoitan. Ngikren syapang uwei ubala syajab lupa. Ngidei ban pikir pa. Bangin om saya kejing mudur jongi. Kamtam jongi kena. Daki dur kiba pen shifting kiba pen klet bangila ban job ya usoitan. Daki jing rap jong kejing ai jong play. Katok ane kinang thok. Syapang kejing imensim. Ki ong pa kajing job ke pa kraw tam jong usoitan kalong ban pen klet eki briu ba usoitan udon. Ngim day ban klet ya ke eki ba ujisu ulaong. Toy syanya lene tongit scam. Ngala job ya ka pertei. Ikbang isyam ha kasparat kumyu anis kalong ke pa khandri udukot lai pulai. Usoitan uday u jinglong. Ini personal being. Kabaibel kakran si pang usoitan kum ujinglong ubasisya ubakwaban pensniu ya kibriu. Bad ubaya le atma persya ya kahima ublay. Ha kapertay. Kenang ban penjob yala kai hima jong uhi. Ki kerteng ya kibala penun kam ha kabaibel ban khot ya u. Ki penisay ba ulong ubasniu. Bad ubah pen keladur. Bad ubah ulong ubah keladur ya lade. Kabaibel ka khot ya u usoitan kumasyam ha Matthews saw dekat chipau uksuit ha ka nekajuk ka lenong ka Matthews saw dekat iway nang ta sawi ka kerteng u unong syun Matthews khat lai dekat lai pukundai pat ha Yohanes khat ar lai puway la khot kerteng ya u usim jongkane ka pertei the king of this world. Haga jing tu Jepang jing pensyoy hari kenja. Ujisu uya kendu ya uwei ubalong sisa. Ubomlong tang ka jing tu kana puriska. Udalong sisa ujisu udaya keren sisa tebat u. Nilai sengau. Da kapa penyepera pedeng hang tu ki kunu blay bat ki kunu ksui. Da haya kapa ngisya makasi tiba ni kong jong uya anis apostol kalong kepalai dekat sipau. Une u apostol u ken ya u blay bat ya soitan kum ki ar jinglong ki baya persya bat u apostol Paul ru umaham ya ki Kristan syapang uta u balapan penkeladur kum u angel jong ke cingsai tapi lawan peja kene nak siti ar ki korin gelong bakat saw dekat
Lalu nong kepa kharway de khat khat sao. Kumta ngimla ban bakala ya usoitan pat dia kapop. Mut usoitan udon la kajong, kapop kadon la kajong. Usuj umdei ujing long kumpa long ubrio. Re udei naka perthei bom yo i jong ki jing thao. Ya ke blei ula thao. Ya ubat ya kiwe pat ki ksuj la thao kum ki babha. Henry kila kelas new namar by ki kentai ya ke jing long jong ki kum ki jing thao. Dan pulih pangkene tu pulih company na ka catechism of the Catholic Church nomor lai sepak kendai puar. Kumta uksuj ukwa banyalami ki breu sya ke jing penrem jong u. Padu kwa ban penyap ya ke mensim jong ki. Lakhot ya u kum unong penyap. Ngi siya mekin ha yu anis kalong ke bapra dekat sapusah. Tegum tu kene gede sepang une uksuj usoitan pada kejing don jeng u ha ka percay. Ingin saya peteng biang sepang une uksuj ha ka tayo banwan. Di syaban penkut pi la ban page akan ke link hang ni kene ke link ke ba kedau syaka website amenfaithfulandtrue.com kedon religious shop hang tu di pilak ban lek cekan ni pilak ban boot ya kan ni di sa page kidon ki bible kidon ki god pilak ban tir kidon ki medal kidon ki rosary pilak ban tir di kan nang mi kapor ngin sa pendap ru ha katu ka online shop hang tu di pilak ban tir ya kinang tu di lada pitit kalau ngukum kowe ke jing kirsan yang ban pen yaj ya kan ke channel nomor ba ngan sayok commission lada pitit ya kitu mebun kitiar tu di na Amazon di tit nakane kum ke jing kirsan ya kan ke channel ya kan ke ini ka apostolate jong kan ke jing pen priang ya ka jing hikai ke jing pen priang ya ke jingalap ya ka gospel ya ka ketin ke jongle tu trayun kurku ya phi pen priang ya sam ya like but pila ruban I to thanks press to thanks button ne pila ban join ru ya ka channel kum ki member but ngai kuble ya ki member sangut ki bala ya sno bahkan ni ka channel ki pa Christian yang kuble sibun ya phi baro sangut tu try kerku ya pi ya kayin ka sem jong pi ki kam ki duk jong pi un pelaj ya pi na ka bor jong uboman ka jim jong pi